Ya ka kentin ya tho kentiu kurim. Ki don ru ki bakhot da ka wei pa ka kentin bar kata ka kentin ka dai bia. Ya ka ne ka sngi ya tho ki khot ru ka sngi bia. Ya ka ne wat hari lum jan tia ru ki khot ka sngi bia. Ka ne ka dai ka bang smau bar ngalap dalade. Haba pai she ka jinge tho kentiu kurim ne ka ta ka jing ya bia. Hang ne hari lum khasi jan tia. Ki don hala ka jingle agar rukom haka riti ka dustur bat pan batan rai ya ka rukom le bat ya ka riti dustur ban pendam haka ta ka jinge tho kentiu kurim na ka wei ka shnong sha ka wei pat ka shnong ngalam hang ne hari lum khasi jan dia ka don ka jinge pher haka bale ya ka riti dustur haka por ya tho kentiu kurim bat hang ne ka wei ka jinge pher haka ta ka rukom le kabaya pher na ka wei kishnong sha ka wei pa kishnong haki por ya tho kan tu kurim kadai ka bale ha ka ba ai ya ka ja khlemalu ya ushin rang ubaya tho ya gane ka ja khlemalu ki dan ru ki bakhat ka ja janlan ha ba phai sha ka ne ka rukom a ja khlemalu haki por ya tho kan tu kurim ki don kishnong ki badang le pat ki don ru kishnong ki bamle lane ki bam tip ai sha phang gane Bat ya kane ngimla ban ong badai tangki badang don ha kaniam kasitan rai ki bale renti ya kane kakam ban aja mulu ya kinong ya tho Henry wat ki balalong Kristan ru ki bon ki badang bat ki badang le renti ya ka rukom aja klemlu agapor ya tho Kendiat aba batai lingkot ya kane kalong bagadai kata kaja ka bala syet kerpang na ka benta unong let kurim Bat ha kane ka ja khambun sin la shet kerpang haki khiu ja khiu jhur ki badang thamai bat om dei baki ai tang ka ja ki ai lang ru ka cinta ka balamang tang ba ha kata ka jhur ne ka cinta wat ka jaru ka dei ka bam syam la ai mlu setia ka bam bit wat tang shipngat kamlu bat ya kane ka ja khlemulu ka dei ka long ying long sem jong ka kan thai ka badai ka nong on kurem kaban syat ban kre iya ka hadin bakala dap bakala kisah kre pat ban let ai sya ka ying ushin rang kabadai ka ying jong unong ya tho khnang mo ushin rang un yo bam ya ka bat ha ka por ba ai pat ka kan thai nong ya tho kam dei satia ban len Henry ban let ra ya ka ne ka ja khlem malu kalong tang da ki kato ka nengut ki knyi rengkat ki kpa kha jong ka trai nong ya tho ki ban let sya ka ying unong let kurem ba un ai ban bam ya kata kaja bat kane kalong ha kata kasni ya tho hi bat habala poi ki knyi baki kpa kha jong kanong ya tho ki bara pat ya kata kaja klemulu na kalian ki knyi ki bahaying ushin rang kila pediang burom ki dak hublai bat pajut kti iwei bat hadin kata ki saya rung ban chong that sipor haying ushin rang kat ba unong ya tho pat udang bam ya kata gaja kabalawan ra naga ying jong ka kenthai haba phai sha ga jingmut ba ga jingthmu jong ga ne gaja khlemlu kat kum ga jing batai lingkot kalong ba ga yeng na ga benta ga jingsup namar ba unong ya tho aba wan sha ying ga kenthai kum ukpa ka ying uban sa em sa ringkat chirta ga jingyam un sa ya kendu ya ki ai ha ka long ying long sam Kila ban long ki jing bawan haying asam haki khon ki kiti Henry kum ukpa ude ban yeng rang ba kum hakata kapor bat ba un long ubayai sha kum balong wat laga ja ba ubam ka dei ka bambang mlu ro Henry ude ban yasha ban yakit yekmen lang la ka ka shan la ha ka pang ka shitom ka shat ne khlan khnang ba ka yeng ka sam kan long ka badap da ka jing sup bat ka baroi parum pare karhai Bat ka kenthai ru kam dei than banda bitar shla lane le dom riang hakum kata kapor wala ka dei kapor ka bathyang ne blat ka kenthai ru ka dei ban long ka ba yaisha khnang ba ka ying gasam kan long ka baroi karhai parlok kene ka long ka jing batai lingkot syapang ka ja khlemlu ese don na pedang jong phi ki badang le pilatip shibun sha sngop ha ajing mut lem da ka ba pi comments hapo jong ka ne ka video kanang penginyetem namar babon nangi la senyim tipshu ka ai kata ka ja khlem lu
Nrai katukat ne wat hasnong jungi rungim pendan kam nrai ka ka bangalap bat bangalayit binya ngalap baki dang don bon ki balle ya kane bat ki don ru wat ki bahayi ngasam ki badang mat bat ki badang le ya kane te parlong kene kalong ka video ka ba ajing hikai bat ka pen kan maulam na ka ba jangki bat ka ju ka por la da philap kene ka video ka dang tunaru sengapa pendap leng baki comments amban syukudokti ya kita gi jingduna janga bless you.